ngai ku play ie je pi wei pi wei ha kerteng ga tiang tamu Jesus Christ bolong no pen em jomi ku play sibon ye pi ki baju snap ba sha score tiang ga jong play ba sa shi sian pat nga khot so bhai pi ye ga ba phin ai ga por ka ba kodor ga jong pi ban snap ban sha score ga tiang ga jong play bala la pi siam ba ga ne tiang jong play ka long jingker khu na ga benta jong pi ye share siki wei pat ki bakiru kinyo ma de ga ju ga jingker khu hatu pila judon na em kapor ga jigem ga jong pi ba pikren ne se show play piong ka bahaya nga bangan yap ban ye ka banga im lani pila juyo snow na em ba ki wei ki kren kumi kita ki kentien hagi skor ke ba pio snow banong kamen toy su ye nga ban nang im kadang la bangan yap no namar ba buan sien ubriu hi habala sertap ya u de jing e sertap ya u de jing ele ki baharu ko maga jing em buan sien uju peni yaki ni ki kentien barang ka bahaya nga bangan yap ban ka banga em kidon ru ki briu ka bible ki ba penpau ba ki kwa ban yap henry ngan puli tang yo wei ubriu haka tien ga jong blai namar ngimdon ka por sibon ban petlut ya ki wei pat ki briu ki jong blai ha ka bible ki ba pen pau ba ki kwa ban yap no namar ki ching e ka ba ye ki kendu andre ngan puli tang na ka kitab ka banung kong ki sim kal nong ba khar khandai de khot ba sao ka ong kumni henry uhi ulale shisngilan ti shagri klau haba ula poi ula syong hapo uding ratam bat ula duai na kabenta yala de ba unyap no ula ongru kala biang kata menta try to shimno ye ka jingem jonga na bangam long kambha bane ki pa jonga kini kini ki kentien kiba u elija ukren u elija onda hadien ba ula jok ma persya ye ki nong ye thu lupa ki jong ubal saus pa san pongot ka Jezabel ka banabo u elija ula peniap ye kini ki saus pa san pongot ki nong ye thu lupa belam ler jong bal bat ka Jezabel rengkat u tengah jong kau sim ahab ulap kilaya be ya u elija ban peniap ya u elija iyo iyang ni u pet na ka Jezabel bat hakata ka bor brio bat haka jinglong brio ka jong u elija u sngou bakani ka long ka jing ka bakrau ya chisngilen tiu la le cari klau bat menta udon hapo jong uding ratam bat kum ka jing long brio u elija la duai wong kala bahaya nga bangan yap no u duai so blay wong atrai kala biang menta ya nga ba men sim no ya ka jing em ka jonga nakata daw nga ong pi yo le se don na pring jong pi aba wan ka jing wan ka jing yale ka jing em pi ong ka bahaya nga bangan yap no welija ho ude brio bala le ki kamba le se omdon ki brio ki ba kham krau ban yo welija le se hakini ki sngi ki bangi em ban le ki kamba ki kumba ule ma om tang ba ude brio ba kan jaman siem henry ude brio ru ba em ye ka jing em bada im shisha in practical ye kata ka jing em ba kan jaman siem ka wo em henry haga jinglong brio haga jinglong kum ubrio pan udon ya kata ka jing em jong abo yo kata ka jing em jong ong ka bahaw nyap no henry tepat ublay udang don ka plan ka bakraw na ka benta ka jing em ka jong elija bat sim la sha abo elija nyap no kata ka rukom lani kata ka bor lani jubab kata ka jing pan bom day ka jong elija anong pila da pidon na pring jong pi kiba don ya gani ga don panong ka bahaya nga bangan yap ban ya banga em kata ka mensiem kam day no blay kata ka jingkwa kam day hiru no blay ban nga kwa banong pi parlok ba ye bo blay udang don ka plan ka bakraw na ka benta ka jing em jong pi na ka daw ka kubor ka banga kwa ban wan ra ka ne ka klipat kalong ka don ka daw ba pidang em kay ka daw ka ba pidang em adu menta la don
na pring jopi ki parlok ki bopat priang yu Jisu ki bopat nge yu Jisu kadau ka ba PM kalong ba pin ya don ka jing ya dei ka ba em ba duglai kadau ka ba pidang ring ba hian non siem ublei sim kwa e pi ba pin jot no ka du jok ding ublei sim kwa e pi ba pin chu jot no ka pop andre kwa e pi ba pin don ka jing ya dei ba ublei the gospel Yohanes kalong ba khatsam ka khot basaw ka ongkum ni mga ngalong uding so wan mapi kitanat utaw bayay ni angabat mga hau utaun say so sibun na bakal mga pimla banle ay ruam kani ka khot kapan pau bau Jisu khot yangi siya kata ka relationship lani siya kata ka jingya day ka jongi batu ay bangingin long kung kata katanat ka ban yay sno hauding so wan yung balong Jisu Christ panya day lani ay kata ka jingya day ka jong pi kan don batu Jisu Christ om baka percaya om baka kinu ki weipat kata ka di kadao ka baning kong ka bangiem kadao ka bangiem kalong bangindon ka jingya day badu Jisu Christ kadao ka baar banginem kalong ban pengkraw ya ublay la tau ya pi la penlong ya pi pidang ring ba penhiar man sia madu ka ni ka klip mat ka ba menta kadao kalong ba pin pengkraw ya ublay ban ya thu sikiwe ya ka jing kraw ka jong u ya thu ya ka e ka ba ublay long ya thu ba ulong nong tau nong penlong iki baro pe unong roi sam David uang ha sam ba chispa saupun riu kadukot ba ar kong kat ba ngadang em ngan ya ro yo try ngan roi ka jing ro yo blay jonga kat badang sa ka jinglong jonga unong roi sam uang kadau ka bang em bakat bang nang ring bat hiam man sim kalong ban ya ro ban mane ban pen kraw ya ka kerteng ka jong try nagda kadau para lok ba ye walada let's say pidon hapreng ki jing ele jong ka jing em walda kita kisur jong setan ki wan ban ong ye pi ka bahai nga bangan yap ban ye ka banga em nganong e pi kentaj mardor ki bakum kita kisur henry wan da kata ka jing sngau thu jing mut ban ong neng kong ka daw ka banga em kalong bangan padiang yu Jisu ngan nge yu Jisu ngan ino e ka perthai ngan don ka jing ya dei ba ublai nang ta ka daw ka ba em ka ba pidang em ka ba ar kalong bapin yaro bapin penkraw bapin pendon buram yo play perkabalai ini por balengkot kadau ka bapiem lani habang awang kadon kadau bapidang em kadau ka balai kalong banyathu ya Jisu Christ sekiway pa banyathu ya Jisu Christ sekiway pa waposo pol wang Filipi kalong menengkong kota arkuway wang namaryanga ban em kalong Christ batanyap kalong kajing mentong nang kadau pol haba uladon ni ka jing ya dei ba e bo blay khen ni ka jing ya le unyo sen rum no unyo du no iki baro ka badan ka jing em jong u henry wang yang ngaban em kalong ba yo Chris bakat bang nang em ngan sakri yo Chris kat bang nang em ngan penyare ka gospel ka hima ka jong blay kat bang nang em ngan le na ka ban tau Chris ngan job iki men siem ba kodor ngan wan ra iki priu na ka jing dom si ka jing shangai bat nagamda jong piro lada pila priang yo Jisu Christ ngani tu epi pidon kadau ba piem kai kadau ba piem kadau piem kalong ban yathu yo Jisu Christ ki wei pat ikani kalong kaktien ka jong blai ka mangadon ban wanra apeng jong pi ni ko balengkot ngata kadau lada don apeng jong pi ko molo ong menne pi la don ka por le se pi ong ka bahaya nga bangan yak no ban ye ka ba iem Henry Pisia melodi hadu mentapi dang ring bat penghian man siem. Kanong epi kadon kadau balai ba pidang em. Kadau ba nengkong kalong ba pindon ka jinya dei ba blai. Kadau ka ba kalong ba pengkraw ya ka kerteng ka jong try. Kadau ka balai kalong ba pin syakri yo blai. Ba pin ra ya ka gospel ka hima ka jong blai syaki wei pa. Blai sim khot ya ki bala kala ba mut ya ki bala priang yu Jisu bakin susong haju Henry ukhot ya ki bakin long kinong ra ya ka khubor ka jong u syaki wei pat nakadao ka Bible ka ngilong kinong kit tens ngilong kita kinong kit tens banra ya ka gospel ka hima ka jong play syaki wei pat nakadao ngai baka ni ka ktir ka jong play kalong ka jing kerku na ka benta ka jong pi ka ni ka kitman do play kerku ngan duai na ka benta jong pi ko pa jing iwa beneng iwan ban ai ngo ya me ka ni ka clip mat ka ni ka por
na amda kini ki parlok ki bas ngap itu syak skore ga kien ga jong me ablai jong ame me don ka plan ka bakraw nang ta ka jing em ga jong ki king ko try ka daw ka baki em ka long ban ya ro ya me ban pen kraw ya me ka daw ka baki em ka long ban don ka jing ya dei bat me ka relationship bat me ka daw ka baki em ka long ban pen bena ya kata ka kubor ba bahas ki we pat ban pen bena yu Jesus Christ ki we pat long bala kerkui kerteng bakui bakraw tam ga jong me kerkui ki wei pu wei ki bala sangap syak skore ki ga jong me ga ne ki klepan agar teng Jesus ngadwai amen